Chief Executive Member jangka Khasils Autonomous District Council ubak penyak sing sim. Uli tu baka 16 Finance Commission kan wan long ha kalai pau tarik mata ubnai. Mat nakalang ka KHDC bat kui pat ki Autonomous District Council. Kensia kan lang ya ka commission na kam taman ya kijing terwa bat kuwi ni kijing terwa kalong. Man pan jingirap ni pan fan na kam taman pensna ya ki jaga trikam yang ki ilaka bat ki it ki hima kana bagini ban trikam ha karukam ka badai. Nol kata ulang ro mana kalian ki District Council kisan terwa sa commission nagi pat kijing trikam ki badai. Di bawah apa kijing pay dan 6 schedule. Lada ngilak kat balak ru bantau an lada myo jing menjur no lat kamlong an kini ki bil ki bangi shnal ngi wanra te kermen scam ba kini ki ba sateng le siki hima ki dang bun ru ki hima ki bangi wanra ki amendment ki bangi wanra ya ki bil ki batumai le simpat yo jing menjur te su bahaya syak lembar ni persyangkat balak bendu tiak du dem 6 tahun pendap ini ki kam barang sateng tentang kini nak kalian ke 16 Finance Commission kan wan hang ni po Meghalaya haka live hotarik bani kendo ingi Competence Council dan nak kalian cungi baru lightly District Council ngilah penkre iki proposal bapher namenta ban ai ka 16 Finance Commission kenang baka jingmang pisa na ka 16 Finance Commission hakini ki sansnam ngin kuntup langro wat iki it ki ma ki cungi ki laka te khamtam bangi don ya ka provision habide ki village code ki subordinate code tingi snow bangi de berpenklan ya kini ki lat jing bishat haki hima batki ilaka ki jungi te nomor takadau hakani ka proposal milabu le sida kumno man ka ilaka man ka hima ki de bandon ki jakat rekam ki babiang bat ya kata nila propose ling ba kani ka 16 Finance Commission ke ba nuan ye kendo ingi la lai poteri bat ngin sa pentip ngin sa penswo ba ka jinglong jingman haka sinsyar khadar kalong kerpang bah ni pom Meghalaya namang ni dan hapok ka 6 schedule te kermen scam bakani ka jing terwa ka jungil haka 16 Finance Commission kan yo ban pediang habide kata te kani ka baru kan long hi ka jing mentoy yo pai ba jungi habakun bat ya ki kun hi ajar ki hima bat kan nak kentiu le se ki liang babun habide ka sinsyar khadar ki santli ki district administration te kumbangi layo smawi ke jingkran jong i president jong ni ka kenhun ke jong pi ka de ke jing shisha ya ka ba ka jing yedai hapdeng jong ka district council but ki clear no social ka long ka bahajan kata ka close coordination ka de bandon lada ka long ka jing yedai kinu ki kam hadu ka jing yedai bo pai ba haki it ki hima Henry Hoy ngaso ban penpau ba ngimla ban de si ban nyarap pi bro kata resukumen pat bahagian ni ke kenti menta nginla ban sngap ke jing ud ke jing penso ke jong pi ya ka ba pi don kam shisha ya ka wait ka kamra trikam hang ni hapot district council na ka menta ka jing bit jing biang jong ka kam hima sima ke jong pi kiba pia day bat ni ko ka council lene hawa pia day bat kino department hasor shillong pilala pan penengkam ni office nakaliang jungi kum ka Khasils Autonomous District Council ru ni dokumen mentaka sngi ya ka bangin yo pan pendap ini hakam kan long ka jing sa jing ken mau ha ka jing leti ka jing trekam jong ka district council ba kan ni ka jing ya day ka jungi ha pedeng bat pi kum ki klit nong sensha nadu kisim hadu kilingdo ki wahadadar ba ki sardar kan don ka jing yedai ka bajan nang ni shikman om tang ka jing yedai hinri wat ha ka jing trekam ru bat ki khon ki hajar ki jong phi ru ngin don ka jing yedai ka bajan te namar ta ka daw da ka jing yo ekalat ban play ki office trekam jong phi hang ni pot council kan long ru ka jing kerku namta ki hima ki ilaka ki jong phi halaki jong ki jaka ba phidon ya ka ba pinang yo pen step ki kam te ho ni su thu ba pila yo ka jaka trekam henry pindan kam le se jaka yang kali da kumnum nung ila pen bai artli le se jaka yang kali hang ni po pelau jok ka ni yang council ka office ke jungi ba pin yo ka la ba pin pen yang kali se pin yawan bon ten namla le se artli en mangkerpang namenta
kinu ki sngi man ka sngi nak kamta kinu ki khot ki jongpi bawan ban dan kam shani bat ka baar pat ngila mangru ka jakalik ba hajan joka kamra bat kumju ru kabalai ngila mangru yeiwei casual pion ban lang dan bat pi kum ka office nama kani kate ke badan kam shisha ngape teng ni kwa ban pha sithi kerki ya pi teng jupoi ka sithi ka por babiang teng ni khot meeting pi yo ka ban pediang sithi ondala dep ka meeting lakut ka sngiru te lingba kani jogan joni office bat ni bo casual pion indan ya ka list jong pi baro ang tu bat kan sup e ka office jongi ban communicate nan nishmat dan ni ban pha kinu nu ka jingtip ki ba kham dan kam ki ba kham kerke ya ka bangin yo ban ya dai kam pi te bat kumju ru kinu nu ki kam ki ba let's say ki ba ngindang yo ban pensol nan nishmat na kalian jongi ni kloi ban priya ya kanu nu jing ajing mut jong pi kum ki kle no sinsha habi dei bakata te ngashkwa ru ban pentip ka yen hi bro kawe ba dangshen mentat nakaliang kini kisili ki hima bakentup ke hima nongklau hima melim hima jirang bat ke hima nongspung kilawan ya kendu yang mentat ya ka ba kila IT ka wiki shiti ban penswo halor ka jing ya kendu jing jom ki khun ki hajar hakini ki hima hakabai dei bat ka jing kentur put jom ka jelang asam hoi ni bat ni tip Syai baka jela Assam bat ka jela Meghalaya hapadang kini ki artli ki sarkar ki damdon ka jingi penbai put bat kata ka long ka benta ka beningkong la dep bat sa ka benta ka baar bat kiwe bat hapadang kini ki jing penbai put ru ngidang yo ki jing ujor badang don ki jaka ki baka sarkar Assam ka sedang ban kentur put syaka jaka jungi ya ka ban pentut ru wat ya ka Syongsuk Syongsan hakini kichaka tena kaliang juki kilawan penswo bat nakaliang jungaru ngaswo ban penpau bangin shimkya habide bekani kam bat ngala IT ya kani ga file gini ka code ka petition ke jongpi ha deputy CM